Chairman jong ka Awakening the Movement. Hakan ka por hang ni po Maruti Suzuki Juniper Rani Spare Parts. Wong no kabadan ni po nang tumay. Abang awan tit igitiar. Itiar kali lengba I manager ibadan hang ni ilapan bor yang abangan deng kemas. Ilawan ra ro banong da banwag ni hapan wan ra yang kata ka divide and rule policy namar boleh bagi bandeng mas na kajong bagi ka bandeng mas na kajong. Tekai kabangan hapan ong ni ka por nga penrem jur. Nakaliang jong ka Awakening the Movement ka penrem jur. Panong ba kata ka jing sencha don bor na ka sarkar kalawan ra ro hadu mentaban rong sisendon no hapukum kini gidukan. Daga ba ikong ilong ro. Ba kajing deng mas menta hak bandeng haman lagi snong, haman lagi dong, haman lagi jakal kat barung. Te kamot kata kamot kalong ba i kai ba ikong ikran menta iong ba ipersang hiro banwan ra ka divide and rule policy. Te kata kamot ro lada ki brium takin hak bandeng mas. Lada ki rung hak jaka di sya. Kirung hapo ki diary, ki restoran baper kin hapendeng mas. Kata kamot lagi hapendeng mas nang no syukin bam. Dena ta kadaw hiken nakaliang jong ka Awakening the Movement ka penrem jur. Ya ka ka ba kum gini gidukan. Ki badi ki tiar spare parts. Ne kum jur ngi penrem jur ka sarkar jalahi bro ka way badalele ruam. Kanum dai ban penbori ki paj ba. Lada ka sarkar ka persamaan penbori ki paj ba kata kamot ka sarkar kala penkain no ya ka constitutional rights of the Indian citizens. Kata kamot ngingi em hang ni kum kimrau. Ngi em hang ni kum kimrat. Ngi klam em kum kita kiri kum ki bagi breu ki ba em hang kata ka reason char light loy. Na kata ka daw aso man ong ni ka por baki ay baro khoi ki ba nakaliang jong ka Awakening the Movement kayang persya bana mailat hero. Bat ngi penrem jore ka sarkar bat ngi dawa jore ka sarkar. Ba pendam si sundan ya ka ba ka notification ka ba fila issue na ka benta baro khoi kidukan nginum dai ban ailat balal pi pendam ngimban sehi nga haban ya ni ka benta sagiway pak ki benta ki balebel ki ba kham haselor na ka ta bagi niang ile persa kum ki nong song snong ki ba song ha ka reason char light load kum ki nong song snong ki song ha ka ri ka ba khoi kum ki nong song snong ki bran ka jengkit kli na ka benta ka hok ba ka jeng sisa ngiri ban em hok ngiri ban em sai amban 1% char don board mano mano amban pelong merawi ngi ki pai ba ada ka sarkar ka pasang pelong meraw kata kamot ningkong ning syap lembak ini gidukan gila persangan pelong merawi gi pai ba gila sangman ong gi pai ba deng mas ada pim deng mas ngim ai gi tiar bandi kali ngim ai gi tiar kali gi bapidon banthit mapikat bapimon na kata ka daw ngi isai menta baka sarkar kawan rakyat ka divide and rule policy den na kata ka daw nakaliang jong ka Awakening the Movement ka penrem jor ka Maruti Suzuki Juniper Rani Spare Parts ka badang ni ponong tumai ka penrem jor ya gi notification gi ba issue na ka deputy commissioner jong ka SKC Hills nakaliang jong ka chief secretary jong ka state Meghalaya nakaliang jong chief minister nakaliang jong ka sarkar jelahi brokaway ka Awakening the Movement ka penrem jor bat pendam si sundon ada pim pendam si sundon ka kamot ka sarkar jelah kaila persa ya ka constitution jong kari India kublai sibon kani ka Rani service batailam sa ka Awakening the Movement ni sikipaj ba jong jelah Meghalaya balengin haban deng mas hangni hapo Maruti Suzuki Juniper kabetul hangni ponong tumai Batalam kong please, sumha kong long ki brio ki bashay se kong long ki stake ki concerned citizen. Ngin long kita ki nong song snong ki blan jingkit kli. Haba pidon ka jingkit kli iki pat ba. You kan yung chief minister kan kli bala hi. Habang ngi dang kren chief minister. Ka ba penben. Ka sarkar ka panbay kamut phile persa constitution. Phile persa kamut utau chief minister wile persa ka constitutional right jong kari India. Ladang ini kren kum ka article ka kendai jong ka Indian constitution fundamental rights ka on freedom of speech and expression. Not mandatory, not force the people. Dia kata kau kong nakaliang jong ka Awakening India Movement, Meghalaya State Unit. Kabadan habar kawai ka eri India habar kawai kong dah kababuram ngisoban bu jeng kili sipi. Ya tulam balai ki pajba ki bawan tit jeng tit napok kani ka Maruti Suzuki Parts kin haban deng mas. Namar hang ni ngawan lembak kani ka Awakening India Movement. Mokong ngadi chairman baban saya mar banyang jong ka Awakening India Movement. Sungguh kong itu lam please. Tôi sẽ con ngọt judi ban ong ban lệ bin ta so con hitu sẽ long sai sẽ con kham bagi pai bak kin su thu ta Ka ga ang kli yung chief minister jong ka Meghalaya kan. upa chief minister jong Meghalaya De. kapan islam ko jing thot sẽ con pani lam ko jing thot sẽ con to please ngan phun man ta yo kon rat sang ma min lei sakan ma phiro tama please pani ko jing thot con sa bangan phun ni kon rat sang ma to sẽ con please to sẽ long ki brig bu sẽ con long ki brig ba shai long ki brig ba song thu ba tailam mi ki pai ba nong song song jong jala ko mingi lele ki ba big ki bom patep ya kata ber khoi phi phla tip alis pila kham shai pila kham seng phang ni ki eke bar khoi manta namar balei namar ngi dang yeng
nginang yang lain lui kat kum ka honorable Supreme Court order ada ngi kren kat kum ka 5cc ka dapat ong pa it's not mandatory. Don't force the people to wear a mask, don't force the people to take the vaccine, don't force the people to make a test. That's why kay ka bangi haban kren ka por ngi haban su thu sai kram bangi ro ngi ban pansai lang sipai ba na kaliang jong ka awaken the movement baling in haban deng mas ladang ngi rong hang ni hapo Maruti Suzuki Junipat ka po nong tumai. Try kita hang ni everywhere. Not everywhere kong. Dan gilid hospital ring hab deng, dan gilid government office ring hab deng. To milik kong. Aduh, kidukan barat barya ring hab ya deng. Habideng. Coba lihat bandeng mas kong. Protect yourself and others. Ladang ngim protect iladi pin bakli try kong. Yangi ladang ngim protect iladi. Ngim deng mas kata kamut pikan yangi bangim protect iladi. Ngim yada iladi mo kong. Yala dia ro ekiway ro. Tegai ka jeng yada ka jong pila dang ngim yada ikiway. Ada ngimon bandeng mas kong. Ada ngimon ban take vaccine. Ada ngimon ban lab test kong. Kay ka daw ka jong pi. Kata kamut piwan ra ka divide rule policy kong. Yang beri kan orang mana kan orang sokar ke? Kawara ka sarkar kamut kong ka sarkar ka di ka jong pi. Ni ka jong upat ba? Jopot ba? Jong upat ba. Lada ka sarkar ka di jong upat ba. Sarkar ka laban pembor upat ba. Sebab yang buat dia. Pibut di kita ki protokol kong pi kentai constitution. Batay nga sipang representation of people's rights kong. Representation of people's rights kong kay ka ba pihapan ong ingi gipai ba bandeng mas adang irong hang ni. Lani bangin rong hagiwi dukan ni hospital ni kita kong. Kay ka daw. Protection ni. Protection and how protect? How to protect? Spread pada dia. Balay ladang iyo ila di pin bakli ma pi kong. Ladang iyo mangi. Ningi haplut hi mangi ne ka jinglot jing sep na sudang. Haplut ikan ba tang baradang gi protect tingin namyo ra kan. Da pinlot ma pi ka jinglot jingi. Ladang im deng mas. Ye kiska sama. Kong kay ka daw ka jong pi ka ba piwan ra ka divide and rule policy. Na ka bantagi ba deng mas bagi bom deng mas. Ai rem ba kalau tang bangi hap bani ada yala dia ba dia kiwe. Kay ka daw ba ka jong pi ba pihap ni dai ki wei. Kabut ba piting ila dia. Bali pihap penting ila dia kong. Habang ngingim ting. Batay nga sipang kani Jeng imbri tani hap kiwe uwe. अभी पैसा देगा ये हम लेंगे pitulot. To batay nga kong tang gaway sipang kani ka pandemic disease COVID-19 on how to protect. Kumnong in yada yala din na kani ka klam COVID kat kendai bangin light ya kata ka jingpang. Namar ki babon da ki hajar ngot ki pajba ki bala jingpang kalong hadin on da kila shimno ya u Covishield lani pi Pfizer vaccine. Kila yo ka jingpang ba kila yap no. E batay la nga kong bali gitu ki mla bani da. Bali ki sarkar ka mla bani da gitu ki bala shimtika kong ki bayap no. मंडे को आएगा Dang ta ka kong da ka babura mo ang ipi please. Sengob ha. Wan nam ong ipai ba wan penbor namar bakan sapoi ka por bayon na ka weekend dia movement ka sawan ban khang tala ya kanika. Spare parts ka jong pi badan ni. Ngin haban khang tala si sendon. Namangin pawan sendon lingba ka Indian Bar Association Supreme Court order ya ka bangila don menta. Ngila ban khang tala si sendon no ya kanika. Spare parts ka jong pi lokong. Waso nge ikong kata kamni jingkran jonga ka jingkran jong ka Supreme Court. Kamut la ka sarkar ka pa ipi kumta ka ile persa ka Supreme Court. Haji Shah ka Supreme Court kali ban batai ya ki kali ban aibor ki state government eh. Ka Supreme Court kamla ban aibo kala de pong pa kada kan pala rengi kren kum ka IC5CC order ya ka bana kaliang jong ka Supreme Court ada ban kren shai. It's not mandatory. Ka World Health Organization kada ban kren shai it's not mandatory. Not to wear a mask, not to take vaccine, not to make a test. Kamut kata kamut kong pimpat pulih kamut. Nara pisngaw gupta kong Baru si man ba mi ki nilai kong ngasuh tu ba piwan ra ka divide and rule policy kong ngasuh tu piwan ra ka divide and rule policy PEC ye ki pajba bom deng mas it's okay dan kamut kong ngasuh tanah pelan subha ai kerten jong pi kong ड्यू लिखा है ये हो जाएगा gimana tela sai kesini kong olamondi kong inwal khang talai ka ni ka spare parts jong pi mo pasno ye publish bot bos jong pi ni mono pi mu pi le persa pi ड्यू लिखा है ना ये compare boss madai nong tray madai mono kamut ki baile persa kamut ki le persa ka Supreme Court order kata kamut ada lawan kata dem piwan ra ka divide and rule policy te kong Apakah sokaran hakiki kisi tu ba kana permi kana tes ong batang. Kamat penmi ka sarkar si spatli ki notice ro ka sarkar ka de jong upaj ba kamde ki jong nga jong pi kamde ki jong konrat sangma kamde jong preston ten song kamde jong lakmen rumboy kamde jong no ro namari ki te la jid do upaj ba kat kum ka constitution ka de ban penmi
namar balay baki wan rai ke divan rule policy te kong. Kadiban penmi namar balay ki persang ban wan rules du juar te kong ban sincha don bor kong hakani ke jela ke jongi. Ki haban penmi kong namar balay ki isi ini ki pai ba. Ki ko ban ong baka sorka ke ke jonga. Na kata ka daw kong. Kita ki badai ki minister jong ka sorkar jela. Ki bawan na po ka MDA na ka NDA kum ta ter ki persang ban wan rai ke divan rule policy. Ki persang ban wan ra ya ke sencha don bor ki persang ban wan ra ya pelong merawi ki pat ba nong song jong ke jela ki klam da kenchu ya ka constitution jong ke re India ya ka balasna kerpang ha ka beri ba ka fundamental rights of the Indian constitution based as per the article 19 subsection 1 ya ka beladapkan lupa it's a right of the people, it's a right of the Indian citizens on how to do kata ko pi kong e ko beli sibon kong ngatrai pim sung tanat bani thu ka keteng jong pi salia kamar ma pidang ting ngasutu kong lembaga ni ka Maruti Suzuki Jinpat ngin sayo menta kanuksangin sa phae ka report sa state government bagi persak barwan rai ka divine policy kuble sibon mo kong